Kasamla Joymary koridor kharusau kalayo ban khuri kanam Lahduh hakalempung Iakop Rwai sur Tynrai pramarway lane solo ya kabala penlong da ke Fkjgp West Kasil District kybynta ban rakhe gelengkho snam ko balai phau jong kaseng Fkjgp West Kasil District kabala long hak arp sautrik bnai risau havani hall pendengrai susu hak Iakop Rwai solo ya kanam ba ar layo ban khul da graceful el nong laj bade kanam balai layo ban khur da balasiu dor in dathian hak Iakop Rwai jong Kynhun lane group ya kanam Lahduh layo ban khur da Kynhun jong bala bad ki parlok bade kanam ba ar layo ban khur da Kynhun na singkop kar bae kanam balai layo ban khur da rosa mistake ka kwaya hak te kasngi na lor kinong job layo ro ban sami ki khusnam shaki hinriu ngut ki balayo ya ka khusnam consolation prize but kumjuru shaki armut ki hybrid ki badang khana tam ki balawan ban chimta hak te Iakop Rwai ya ka te gelumpung Iakop Rwai sur Tynrai la sakilang ru de ki babun ki pajba bade ki khusnam ka balalong de ka pisah harkat ki sernot layo ban sam de ki noilam jong ka seng Fkjgp West Kasil District bat seng kami balai don benta ban sakilang ya te gelumpung ka baki laingut ki nong bishar la ne ki judge ki lai shem ka benta ban bishara ka te gelumpung Singewbha
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy